Kani gadega Pati CCTV, bat pidang pej yaki kubor baman kasni. Kita khot jang New Trap Youth Council. Hapok jelam jang samla Roy Kuparsen rem jang sekretari kesengkemi. Kila turpuk syaka pelau jang sekretariat. Dakabara ringkat bagi jing thok plakat. Ban dawai ke sorkar, ba kadai ban penteri kamno mardor ya ke inline permit, bat ya ke National Register of Citizen. Tang hadian katu kat ni minit bagi dikhot ke HYC gila rung syaplau jang ke sekretariat lawan poino ki pulit bagi magistrate ki phak mi mardor gi dikhot ke HYC nak ni ke pelau. Hadian ke jing pin inia kadu ki dikhot ke HYC ki mi no tak pasuk nak ni ke jakat rekam ka ba kong santam jang sorkar jela. Kani kedai kesian ke ar tang hapo ar banai bagi dikhot ke HYC ki nyok rung dak pasuk syapo ke pelau jang ke sekretariat bat kesian ke bening kong kedai ka kenhun surupat ba kabala yo rung hapo pelau jong ka sekretariat hau bana jeleu mentau snam hadin sausi bala khie ka jinge khi pat ba ka bajur bha ha ka thai mot pran ki bala dawai ka sarkar banweng no mardor ya ki kharmitor ki basong basa ha them yo molong we won Slapping no rest no live Torso Bronx Spaghetti Torso Bronx Spaghetti Torso Bronx Spaghetti no rest no rest ILP NRC ILP ya bro ILP What I've been told initially is that these people came in twos and threes like normal people. They didn't come in a group. Some of them had hidden their placards behind. And when they reached the secretariat, then only they congregated and started shouting slogans. So it is difficult for our people who are there on the gates to detect if they are coming in twos and threes unless they come in a crowd. However, we will also see as to how this has happened, and that we will definitely inquire as to how this thing has happened. Yes, they are planning to meet some ministers, and we are going to see who is available right now. And they have said that they want to place their grievances or their demands to the minister, whoever is present now. So we are trying to find out from the secretariat like who will be available now. And we have already told them that the other agitators will be here. Only the leaders will be allowed to go inside the secretariat and meet the minister. Naka liang juga sing kadin bakalawan ni kasokar mai gila de banbu ya ki macing dawa ma juga kasokar ki bakentup ru ya ki an ban yada ki kajingrung kertap juga mendari hakini hadin bau chief minister lakhot ban ya keren gila yo ban song batu kumba 10 minit ye klempoi ke jinge keren ka ba paka ban ya keren halo ki macing dawa ki jongi hakini kita yo arlai teo munchang gila bu biang saya ki reminder letter yo chief minister ban pen kan mau ya u kum ka sing ngidon kam ban ya song ban ya thir ban ya tai halo ki jing dawa ki bakum ka sengi labu hakmat jo sarkar khamtam ya ki an ki bede ba kajingrung kerthap jo kimendari kumbangi ngilai hakikat kubur ba ngilatip ki jingja ki baja khamtam asam ke NRC kum ka jai bring ya ban sautu ba ki don artli ki asteroid ki bangila banong ki bahe ki bala banwan ban tengku ka jai ben riu jongi ka bala ru banwan penduk jat yangi beningkong de asteroid NRC na asam kumbangi tip baro kumasau pulak tam kidon ki bar jalala ni ki bari apo asam ki bakrem shimlala benrung ke NRC kanja ayu kini ki south pa lakmut kin phet shai tada ka sarkar asam ka be ki mangi kum ka jala meghalaya ngidon ka border kumba praspa saupo kilometer ni share bat ka asam kini ki beriu kila benrung saka jala ka jongi ka baar wastroid wa bahe kula benhit yangi kadai ka citizenship amendment bill ngitep bero sia ka citizenship amendment bill arja khanriu ka batmu ya kinong Pakistan kinong Bangla kinong Afghanistan kibadai na kajai niam Hindu Sikh Parsi ba Kristan kila banwan banrung kat bomon ani kari ka jongi bat kila ru banlong ki trai muluk lani ki trai jaka Bangla menta ki Hindu ki don hadu kumba iwei pen sauklu kanja ayu la datang point sauklur ki rong ani kari ka jongi ningi don tang kumba khandai hadu spaulak kum kajai benreu nyok trap Lara kini baru kasau pulang kalap lupa na puasam kasikrur tam kalap lupa na Bangla kajela kajongi lakir saudong dakini ki arteli dak Bangladesh bad dak Assam
kum kaseng ni sokya alor kani jinglong jingman kamtam ya asam ni kwa ba sorkar kan simkhya ya kani bat ban thano ekian kum ka ILP bat ke nasi nakaleng jo kaseng ni yoi ba ki jela kum ka Arunachal Pradesh Manipur ban Nagaland kiladon iki ai kum ka ILP ka Assam kelade ban le ke NRC ka Manipur Chief Minister kini ki banai ki beladep ulade ban pana bawat ka Manipur kan sasnai ka an ka ban long kum ka NRC ka jingkeli ka long mangi kum ka jela ngidon ka an ayu ban yada ka jingrong kerthap jo kini mandari ha kani geri ka jongi la datang arpo lan lai pulak ki mandar ki khamtam me ki Bangladeshi kinwan bangrung ha kani geri ka jongi kan ja ayu yang ingin sakla repa nginom me kreni ka Tripura ilatep bangilai ka Tripura ka ja ayu mata ki try snong ki try ri try muluk ki lakalalong ki repa kum ta kum ka seng ye mi hap ya ka jingbu wat ki infiltration check gate ngitep bakini ki infiltration check gate kim trikam he habung briu wan infiltration check gate pichek ya ke epic ban pedi bu dei nong India ringitep bawat UMP jong ka Assam belalong ke UMP umrung ha kethup jong ka NRC kabumut ba udan ke epic kamdei ka jimpen sisha bu dei nong India kata kali jingya namar kata ngiong ba pentri kam ya KLP namar dei tang KLP kabala ban penti kena ba ubar jela la da urung hakni ke jela ka jongi ngintip urung nam ta kai unsong unsa hai unsa kan nusngi bat la da kut kata kasi udai ban mi no nakni ke jela ka jongi nama kum ka sengi yeng bangiha bandawa ban penne pensa ela ka jong riti ke dostur bakhap tambe ka haka sanchar ka khada yo brio buan na sabar ngim dei ban sha bonyo ka hok wat ban bu ru kataru ka dei ka win ke jing dawa ki ba khma ka seng kala bu akhma jo sarkar kini ki an kumba nyo pratli ki bangila bu akhma jo sarkar kilong bodon kame khamtam e ka NRC ba KLP namang itip KLP kan yada jingrung kerthep jo ki mender ki bandang wan ba ka NRC bat kan penkhut lane kan be ya ki mender ki bala shong la sa akani ke jela ka jongi ki ba la shong la sa na du usnam ka ki bawan na du usnam ka nai spa nyukoi shwa usnam ka nai spa nyukoi kita ki digi norem ki ba kum ka sengi la yeng bandawa nak mat jo sarkar ring yo i ba sarkar ki yo thia lengai kladon ka press release ba mi no chief minister ba bala batha ki DGP batha ki SP ki DC ban pet perman ha ki border ningi so thu kumangi laong ba ka infiltration check gate kamdei ka an kabala ban khanglat yu mender ban rong chani ke jela ke jongi ngidon kam ka an kum ka ILP baraka ju ka por ban rat tin khong la de ban sai khut pa ya ka pas ka jongi ngidon kam ya ke NRC kata ka ding jing dawa ki bana kaleng jong seng ngibu akma jong Chief Minister ba jong sarkar ring ngi sosi ba ka sarkar hadu mentawat kani ka sarkaru kam simkhai kani kam kata ka dika ka ba pelong yang kum ka seng ba ka sarkar lada ngimle akum ni banwan rong sekretariat le si kim simkhai kani kam kata ka dika ka jingmut pelong yang ban rong ni ko ka sekretariat